Kublai api baro lengba kene ke jingpen bana pajba ngi pentip shapi baro ki pajba kathem ribhoi ba it jongi baga jingle kemen jubilik siar jong ka RBDSA on penhap perdano lene on penkutno ha ka khatway terik unaiwing arhazar arpusan hamadan NSCA mini stadium paham sim nongpo ha ka bakindon shibon gi jingpen kre ban penpo penping ya ka te kesngi penkon ki bakentok ya ki jingshat ki jingrwai ki jingpen bernya bat unong tem DJ ha kapor janmen ha pedeng ki babun ki jing persyang banlum lang ha ka wei ka thu bat ke bakam kerpang kedi ke jingwan poi jong menteri rangba ka jela ba jongi u Konrad Kongkal sangma ringkan uba wailat miki shela u menteri ketenat sports ringkat ru bat baro ki nong mikmat paiba ke distrik Ribhoi. Kita kisin ban kiu syapran Nalor kata kin donru ki jing ai award ya ki khun samla yelekai ki ba wanra ya kan nam ka buram jong ke distrik Nagapor Syagapor. mentapet ka than kalasuk Ka jingpen kre hamadan paham sim kalong ka bapaka on sedang nadu kapor khatway beje menstep ka ba on one poi menteri rangba ringkat ki riu pokmat ka jela bat ki program Yakob Rwai Yakob Shat on sedang nadu kapor arbaje no phaisni ka ba on penbut langru bat ki jingpen bernya na ki nong rwai ka thany bat ka ba on penkut ya ka lempung yela kemen jubilik siar ha kapor prabaje menmit da u DJ haki snem ki baneng kong klempoi perkat bakum nekan long bas kem kumta ni khot bat wer sobha ya phi paro ban ya poi shegti jaka ban lekmen ya ka jingda basan bosnem jong ga Ribhoi District Sports Association lape kaler la kawe kalama kaken hun kanang kiu haki jingbha lesepi wan kmen lang bat bai kum kani gapor te jore isepi jalam ki khon ki baritma ki bahema ere ga bachesu ka ba ia sudah bha bayas ngobha Kublai Shibon in